petang nam job ke Juventus haka jinga lakai ka ba arjangka haka nei ka FIFA Club World Cup la ban ong banado ka ba sedang hi ka jinga lakai ka Real Madrid ka la ban ye lakai tang da chipa ngut kirang ye lakai hanre ka ai ka ba jaya ka tungi ne pai haka nei ka video ngi pedang singang ba ya pi barok ki paralok ki bajes ngau tenat ban pai ki video haka nei ka channel ka jengker pa de kitu ki paralok ki bampat da ban subscribe la de pesngau tenat ki video haka nei ka channel singa ba ban yon tu subscribe button ka Juventus ka badai ka klub napo ajong keri Itali ka bayala kai haka Serie A hadin bakalala ban pelem ya kalin haka jingala kai ka banengkong e jongka haka ne ka FIFA Club World Cup mentapat haka jingala kai ka ba arjongka kalala ban pelem saya ka Wydad AC haka jingala kai jongka menin ka men ha bapais ka ne ka jingala kai ka Juventus kaleo pedang e chikol lingba ka jing bakala tapi urang yala kai jongka Wydad AC shaka kola jong haka menit ka bahanru kata ubau toli kumba chipau minit haden ka neka kol ka Juventus kaleo biang bat penki ya kajar lengba Yildiz kata haka minit ka bakhat hanru hanre ka Wydad AC kaleo ban tap chikol lengba uloy haka minit ka ba arpusan haduk bandakot ke cingala ka juga kelas step ka Juventus kala tam ya ka Wydad AC da ar la ka wekol hanre habala peteng ya ka cingala ka haka kala ka ba ar sejesen ka Juventus kaleo biang bat penki ya kajar lengba ujo hi player jongka kata Yildiz haka minit ka ba hanru pau kandai bat haswa ban kuno ka jingala kai kata haka minit ka ba kandai pe plusau ka Juventus kali yang bat penki e kajar lengba Vlahovic ka bawan lengba ke penalti kumta hadu ban dakot ka jingala kai ka Juventus kalala ban pelem ka Wydad AC haka ne ka jingala kai hadu dasau na ka wekol ka Juventus lengba ka ne ka jingjap jongka persya e ka Wydad AC menta ka don haka kerdan ka ba haka ledo jongka me e kan pon deka bayo 100 poin naki Arsen mi madan parkadang sa setang kawe ke jingela kai haka group stage kata haka jingela kai persya ya ka Manchester City kat ba ka Real Madrid pat ka badai ka klub ka ba klaim bor na ka Spain ka bayela kai haka La Liga haden bakalamat ya ka nam ya kai persya ka klub napo jongkeri Saudi Arabia kata ka Al Hilal mentapat ngin sepai ka ai ka baja ya ka haka ne ka jingela kai ka ba arjongka haka ne ka FIFA Club World Cup haba pai sekecing elaka jongka Real Madrid meneka met citeng senya persya eka pacuka ke Real Madrid da kajing kermen bahkan penlem ya ka pacuka hakane ka jing elaka bat kumjoro kinong kersian jongka kedon ya ka jing terang bat ka jing angnot baka Real Madrid kan seyo eka jing job hakane ka jing elaka penban ka bapenno mensen bat ka bapens area ki hakane ka jing elaka namar dang hake menit ka bahanyau ke Real Madrid ka laha ban elaka tang da cipengut kirang elaka haden bau Asensio uleyo eka red card haka ne ka jingala kai haden ba ulah penor ya orang ya kai jong ka pacuka hajan ke area gol jong ka Real Madrid penban ka ne ka jingala ka jong wa Asensio kam syam la kata ai ya ka Real Madrid namar ba ka dai ka klub ka ba kalain bor kumta da ka jing terang bat ka jing angnot kala am bai triang bani kon persya ya ka pacuka ha padang ka jisir mensen kinong kerchan yo la se ba ka Real Madrid kan samat ya ka namram namar la da jia ba kan secharam kan saha ban lai phayeng no na ka ne ka FIFA Club World Cup tang da ka group stage penban kirang ya ka jong ka Real Madrid kidon ya ka confident bani kon persya e ka pacuka kumta dai haka minit ka balai pesan ka bapen kemen ya kinong kersan jong ka haka ba dai haka ne ka minit u Bellingham ulayo ban penki ya kajar na ka banta ka Real Madrid ya ka bol ka bala penbo da ukrasya so ka badanang penskam ya ka mensen jo kinong kersan ka Real Madrid bahkan om ki phalo so haka ba dai haka minit ka basa pulai ka Real Madrid ka layo biang ban penki ya kajar lengbau Arda Güler ya ka bol ka bala penbo da ukon selo bat hadu bandakot ka jingala ka juga kelas step ka Real Madrid kala tam ya ka pacuka da ar la not goal bat de haka jingala ka juga kala ka ba ar ka Real Madrid kala penskam ya la de bahkan penlem ya ka pacuka haka ne ka jingala ka haka ba de haka Madrid ka ba hanyu peu kala yo ban tap ya ka kol ka bala jongka haka ne ka jingala ka lingba u Valverde ya ka bol ka bala penbo da Ibrahim hanrei de haka menit ka baprapeu ka pacuka kaleo ban tep cikol lengba ui montiel ya ka bol ka bala penbo da u Lopez penban ka ne ka cikol jongka kampat biang bahkan yo ya ka nam ya khat bat kumjoro ya ka nam job haka ne ka jingela kai hanrei hado bandakot he ka jingela kai ka Real Madrid wala ka yela kai tang da cipengut kerang yela kai kalala ban pelem ya ka pacuka da lai la ka wekol ka ne ka pan i ba ka Real Madrid ka le ka klub ka ba klain bor wala ka ha ban yela kai laban ong banado pasdang tang dai chipengut kirang yela kai penban hado banda kodhi kayo ya kan nam jom palang bakan ne ka jingjob ka Real Madrid kadon haka kerdan ka bahaka ledo jong kame ya kan poj ka badai na ka grup S ka bayar kan pon bat ka RB Salzburg ka badon haka kerdan ka baar
Sekawai pat ka jinga lakai hakane ka FIFA Club World Cup na ka Group H kadai hapadan ka RB Salzburg Persha ia ka Al Hilal hakane ka jinga lakai na do basdang hado bandakot hi ka jinga lakai baro artliki kenun kila kono da ka jinga kai klemdon bala ban panki ia ka jar Kublai Shiboni pi baro ki paralok ki wajis ngotanan ban pa ki video hakane ka channel ngan skendo pat hakawai ka video Kublai Shibon